cái chung trai cái lòng cái chi cái chong mà cái chi snake cái chung cái lòng cái chi mà chi mà man lại cái step amen. Till I lay my
bang nang ruai ke ke jing ruai la da pidon na pdeng jong pi ki badan na pdeng jong ke jing e ki badan na pdeng jong ke jing e le ki badan bat ki baya leng ba jong ka ding leng ba jong ki om ki ba ka ru ke jing ha ke jong trai ka long ke jing em ke jong pi hallelujah what up shapti uglai wong ma ke jing ai le ke jong a ba ke jing ha ke jong a kan bu yo pi hallelujah This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Mynta nga pen bna yaming arway, yaming arway, yaro yung nong penim. Yami atray, yami atray, yami atray. Ngapen bna, yami ngarway, oh yes Lord. Kadba dangin, try ay tihame kapor, giduay ka jing don ka jeme. Bahkan ya sa hangi hapreng jongi, keren yengi hikai yengi, pengklan bor yengi, agak kerteng uji sungi duai. Amen.
Kebelah sibun, pi baro ki kon jo blay, ki blay wan lang bahang ni kasngi, ngam ta banyo banya. Manila yo trai, no penim ba I jongi u Jesus Christ. Amen. Kadeka singi ke bakriat, de henrei habangi I yo trai, ngim da singo thu than ya ta jing kriat. Menin kasngi, nadu nriu baji hadu shipau tam ngidon hang ne ban duai men step. Dan buai ban ud ban ong ni bakriat. Kaji I ka jo trai ka penle yangi. Ya bidang kaji I jo trai bun sin ngim da complain than ki ong ban nga hallelujah. Amen. Ke pnya subhai pi baro ki kon jo blay sa chi sen pat ba satnat banyu I ru ya I Dr. Pastor Iba idon hang den kan ban ni kuble shibun pastor le shibun ni pnya subhai pi so skan pi don kan ban ni. Te ha ni ka step ngakwa baginya lek bat nga banya pek na ka ktien jo blay. Ba singo bha ba pi wan je sing wat klet ban ra ya ka Bible. Wat klet ban rai ka Bible. Pat habang sisin mingila syong ha jeseng nga karpat yangi nga da karpan adu ko donut bangin burom mi ka jingdon ka jo blay bat ha bangin syong ban singap ya ka jikai ka tin ka jo blay. Bangin ya pai bat nga sika wei ka benta na ka Bible ba katakalong na ka kitab ka barim. Ba kata ka day na ki kitab ka jong Habakuk. Baka jing duai ka jong akalong bahadin jong ka ne ka kubor ka bangin yo sngaw ni ka sngi. Bakum ba oblay upan kalay ka do no jonga. Nga trang ba mangiru baro. Ngilong kibriw la pan kala. Da ka ktin ka jo oblay. Kung makaktin oblay ka ong hakikitab probab saw kat pra. Baka lenti ka jo bahok kalong kum ka jing shai jo ka sngi. Ka ba shai baka nang ting shan ba nang ting shan shadu ka ba janai ka sngi. Ba kum joru ha ka shiti ki korin upoluang ba lapan kala doryangi. Lanang ya pen kala doryangi naga borom shaga borom bangangej kem man kapor habang iwan shika ying ka jo utrai habang iya sngaw ka ktin ka jo blay man kapor habang ipuli ka ktin jo blay ngangej kem don ei ba blay utrai ka do no jongi ban pen kala ya ka jim ka jongi ladang ipej ladang ipmi bhai ladi na dubi pedang yo utrai lada kam don ka jing kala ha ka jim jongi lada ka jim jongi kanang long kum ju ba kadang sa kum ju ka bamut ba ka ktien jo blay kam yo benta kam yo jaka kam yo bantrei ha ka donut ka jongi ka jing trang ka jo blay yang i baraba kalong bangin kala ngidon kiksiu haying jongi Imerit ban ngang idon kiksiu, argut kiksiu, kentay ba isenrang shikaina bat I Leon, kajing hapite ngam tepi long kum no hanrei hangi, kita ki darling, hangi kita ki bang ida ije, baka jing iskun joki ki bang isukwa ban don bat ki, habiki lej bakim don rukano ka jing sukenja. Wah habang alej mga imerit ni lej kanong isok kanjang ipun naga por skpo bunyo iyeki kajing iye hanrei haga ju ka por ngim kwa pat iyeki bakin sa akum ju wala na ki iskun kanu kanuru kilong sukiu kanu haga donut jungi bat kam tam ki kimiki pagalong baki kwa banyo I baki kun kinang he kinang san mdei bakin sa akum ju mdei bakin sa kat ju te kum juru badu blay hadin mina pedang yo trai Jesu kum nang penem jongi kajing kbilin tiga jo blay yang ikalong bangin num long kum ju hare bangin kala ha ka jim ka jongi bun sin dan kibri kibong ngati balong kum tu nadu men syuam pat pedang yo trai nga balong kum tu dan kibri kibong ni ngatan du men syuaru ga aluki mentaru kum juhi kam dei ban long kum ta
Don ki pagi bang kutu khun jonga katu ka khun jonga te phi apostle kabanu dak ke balu khi kum tu la prang u trai ho kaju kabamut ba ka tin ka joblei kam yo jaka ka no jongki ku ki khun ke joblei ke ka jing kwa ka joblei ha ka jim ka jongi ya ka jim ji kalong bangin nang kala na ka wi ka por na ka burom shaka burom kay ka bang ilong manin nginum long shu manta kay bang ilong manta la sha nginum long shu na makata ka de ka jing thamu ba ka jing kwa ka joblei ya ka jim ka jongi habngi pej manta ka kitab ka jo Habakuk u de we na preng kinong thulpa u ba kham phala na ki ba bun kinong thulpa le sila bandon penbat na preng jongi ki bampat puli ru ka kitab Habakuk Pulih hoi ka tinu blay na mabalasay dala po siya yo kumnu ubadaya la neu Habakuk la neu Zechariah kali uya kendua piu kublay kti kumnu Shillong so tanat bahai ka ktien jonga ka kitab bangap to mga ari pi dewe ngadeu Habakuk ngalaklet pi kabamud film pulih man ka po di iu Habakuk habeneng hab kerat no Tatip don jaka si ifal ban kerat na beneng. Nak tahu pulih ke ktien joblei. Baka bot ka ktien ka joblei kan pengkala ya ka jim ka ji na ka we ka singi se ka we ka singi. U Habakuk u dei no tulapa wa kampala. U dei ru unong ruai. But haga juga por u Habakuk u dei ru unong syat. Baka jing syat jo kalong kaba hadu menta kinong ile kai sport kibile football kibile cricket bagine kibile gymnastic hapa olympic ru ki perthu ya ka jing shat ka jong Habakuk ngas pani pinagak tinublay hadu menta kibabun ki khna sama kile kata kimtip kang no nang no kami kani ka original jongka ka origin jongka ka dei lengba jong Habakuk. Baka kerteng Habakuk kade ka kerteng ka basngau thamula. Bat ka basngau tenat. Namar Habakuk kabamud to hug to embrace. Kabamud nang ni syakmat ladang ya kendu inu la fi kwa ban kedup i padlok jong pi ong ngalaban Habakuk ya pi. Can I Habakuk you? Bangakar paru dalawai ka jeseng chibit singobha daya Habakuk iwe daga jingit ban kedup daga jingit iwe pat u Habakuk udai naka jait lebi baru ya tu lepas hai ki news post nem ki taki 17th century shwa ka jiwan ka jo Trai Jesus Christ baru Habakuk mo ong mane phi ulong ba compare na pedeng ki nong tu lepas ki jo oblay ki babun number bu Habakuk ju kam complain ki Israel khmat jo oblay bon ki dong tu lepas ki complain ki Israel baki bale kumta ki balong kumta ki man kumta dikal baki jingle joki kumta teter hari Habakuk umlin banle kumta hoj bon ki ek bo complain hari u complain shau blay na kumta ka jingba jongki khun Israel mdei persya yaki khun Israel kuki khun ki jo blay don shibun ki ek ki bangingin learn hak nak kitab ka jo Habakuk bahkan penkala si saya gajim ka jongi haka perthei kat bangidang don haka do kuki khun jo blay mak bhai kani kat bangidang don haka do hanaga perthei kat ba empat shimla rong no ingin pat don habneng ngin kendu iging aga jim jongi problems difficulties ngin kendu ngin face ki man laga por man laga singi Hanrei ka jing ka bakham don kam kalong kumnungi deal ba kini problems. Kay ka attitude ka jongi kalong persya ye kini problems. Namangim lalai ka bangende yem hagado.
Nginam la like da lele ruem. Kado kadang sa kado. Hanay kumnong idil bat kay ka attitude jongi. Kalong hapdeng jong kita kipor kime kendu ya kita ke jing haga jim ga jongi. Kabar Habakuk uday unang tulpa ubadon ya ga jing kabat jeliu hadu kata-kata ka jing kabat jeliu ya ublay. Banglaban ong bo Habakuk udon ya kata ka jing ba kata ka intimate relationship bat ublay kajan ya seriem kumalang upol wa apostle haga testament kabat hamay. Haga jing syania ka jing Habakuk ha ublay. Mdani eru kabala ban penki ya kata ka jingej. Mdani kabala ban penki ya kata ka jing syania ka juu. How blay bakata ka jing ngej ka juu ka jing kermen ka juu how blay ka long hagaktin English ka ong immovable, unshakable. Kiai bikin jado lakalong ka bam lakalong ka jing dan jing lakalong kinu kita baro kimla ban ya exchange bat ka jing kemen ka jong ublay haga jim ka jong Habakuk nama ka jing syania ka juga long purabe ha ublay salyala da ja ke ayu kan bangandang don hang ne bentang akan mau lesi don apa dai jopi kibla rim pi kan mau reina kam tai ba thamai ngam tip pi kan mau num kan mau mun shuanga ju ka jon kwe ka ji thu khana ka bangala jukren hakiwe pa de kipor ka don ka we ka ji thu khana shpang we ubriu ubaduk lo tau ubriu baduk ula pedang yu trai nang tadi ulong Charismatic kamu bolong-bolong mangi te ulai chong yeng chkawe pa de jaka kaba mdan ki Charismatic churches kidon tang ki balang ki bolong kita ki mainline bong ki bam judon hallelujah am judon praise the Lord judon rekita ki bong amen judon re dapa Yesu khana ne ba kren tinjo obleru Shillong be jarbe judon kajing hala kajing kemen judon uniu briu le jeseng hakum kata ka balang padole jeseng hakum kata ka balang ke beja kalong don ki por haba kinong ikren ki thu ki kren ka tin jo oblei baru singo bang uyeng je ka syong wong hallelujah praise the Lord baro ki thu lu tamam dan menut ong eruem Hawi kasi ublay le biang hagaji seng yo skok tin jo ublay ka basngo bang ukanti praise the Lord hallelujah ala pentut palat ki bangek teke ki baja kalong hawi kasi pastor le shune ubriu wong iba la si ublay udon we u pastor banwan nakwe ka jaka udai foreigner Teunuan ban keren hapok abalang jongi. Tesgo bahase wanum hala wanum pentut. Wanum ong praise the Lord, wanum ong hallelujah na mereka tutte. Teu ong tau briu utau pastor ong rapi kular balara pinum hala siken tien ru haji seng wangan pentit juti thamai pi. Mau yu ibu dia baduk munda juti dang selipar. Wangan pentit juti thamai. Tau briu ong tok le sibun pastor. Dapoi siu blei le jaseng. La kren utau nong kren la kren ktin jo blei uni briu so bang eta ka kren la yeng sabno hallelujah le uyeng joy upe yo pastor upe kamat ba he you shono pastor tano kren la kren ula yeng joy so bang ba hallelujah upe yo pastor upe kamat ba he shono kumta hagabakhat du upay persyai pastor upay persyai laso bang tayo jengkren uang hagak English shoes or no shoes praise the Lord
Shoes or no shoes, praise the Lord. Jutinam juti yaro you try. Jutinam juti yaro you try. Dan masuk tu menoru. Uneu beriu wangi kayak gini. Jutinam juti yaro you try. Baru apa balang kilai lengo. Tak mau ubur pastor ke sotu. Kamamud ka jing kemen ka jo blay. Ha ka jing im ka jo u. Mla banya pen de ki juti. Mla banya pen de ki ha ka jing im ka jo u. Bat kata kalong ha ka jing im ka jo Habakuk. Kata kalong ha ka jing im ka jo Habakuk. Ngalaban bu de ki kintin kum ni, shoban plate ban pet nya ka ting ka jo blay. Ngalaban bu ki kintin kum ni. Habakuk ulari ki masi, ulari ki jingri ki blang ki langbrod, ulabu hasem. Ulalu di ka lengka, ulatung yau keu. Ulatung i ding so i babun, haga kper jo. Ula ap lanu bandai ka por ya ka ban. Kayu so. Banyo ban bam. Banyo bandi. Ula ap ya ka por baki masi ki blang ki lahe. Banyo banot shinyu bandi. Ban bam ya ka do ka jongki. Ula ap ya ka por baki la dei ka por menta. Ya ka ban odno ya ukeu. Ya ukba. Ya ka ban lumna ki tiar. Ka dei ka por. Pakaba ulek. Umi na ying. Ulay siya po lang kao yoi. Ari? Mdan keo, mdan kaba, mdan hey. Lalut plan. Uwan siya po asem, uyoi. Uwan ki belang rum dan syu, masih mdan syu, tip kay kabaja. Trai la siya atun, tip kay kabaja. Mdan syu. Ulay ban kay ya kiso. Kiso rum dan syu. Kaya baca, haga wakum kata kapor, haba uyo kita ki Habakuk, ongkum ni, haga dekot kaba, haga lenong kaba lai dekot bakat nyo, baga dekot bakat pra sekat mengit puli, Habakuk lai kat nyo kat pra. Naba la om pu senti uding dembur. Lem ni onom shem so hakiding wine. Kajing minot uding olip kan du. Bat ki lengka kin om pen mi jing bam. Ye ki lang brod on pen du no na ki jing ker. Bat kin om don masi hakisem. Penban ngan syat kemen hau trai. Penban ngan syat kemen hau trai, ban ngan lek kemen hau blay ka jipenim jonga. Habau Habakuk uyoi, bakita ki kim dan syu lalut. Habau wan pai shaying tinyo iyo u, bau mare u kenti u syad. Let's see the pikli yo u. Habakuk Kelengkar rum dan ni, sem rum dan ni, haying rum dan ni, sor lalut, kumno menang Laban syat, kumno Laban kemen. Sengap ke baka ketin jo ublay, ke ka jubab jo Habakuk kalong haga dekot ke bakat kendai. Wong, u Jehovah, u Trai ken, ulong ka bor jonga. Kabor jonga kam syong hakalengka. Kajing kemen jonga kam syong hakalengka. Kajing kemen jonga kam syong haka business jonga. Kajing kemen jonga kam syong haka kam jonga. Kajing kemen jonga kam syong haka bang akaun jonga. Wong kajing kemen jonga kabor jonga. Kalong hau trai ken. Ulang ka bor jonga. Tiu penlong iki kejat jonga.
kum ki jong ki skei barun penya yanga halo ki jeka bajrong jonga ku ki khon joblei singap haka English Bible ngan puli dekat Message Bible dia kan dekat khot khat khandai singap ka ega bo Habakuk uang lesi habaki bri ki kili kumnu mek kemen habam doni isu singap kan dekat ketian joblei ka om dengan puli dekat English ngasa interpret khasi singau si baka Bible khasi kambiang singau si kambiang ke translation singap ha ku ki khon joblei singap ha Habakuk lahat kandai ngan puli dekat English Bible Message Bible ka ongkom ni Habakuk ong counting on God's rule to prevail I take heart and gain strength I run like a deer I feel I am a king on the mountain I thab tiga bajam show try bahasa English hagap khasi ngap haga khasi ongkom ni habanga perkhat ya ka jingsin shar ka ba job joblei ngayo aman sim nganang yo bor kum tanga mare kum ka skei ban nga sngo kum muslim halo ki lomba ngamdani ai hayeng mdani ai kalang kharum dan shu treshitom baros kata ngamtip kai ga jala sha tun la sha thang ngamtip Tangkawai kalong habang ngalay Shillong nga kwilinti ban yo od ndon isu ngalay chesem nga kwa ban yo ki masi ki blang jonga ngalay chesem siar nga kwa ban yo ki siar ban yo ban bam ngalay chepo ding so nga kwa ban khay so ban yo ban bam man prangkam mdon shu ki tabar khoj pun ban nga kemen nga mare nga shat kemen kay ka daw uang habang perkhat yang jingsin syar ka joblei habang perkhat yo blei ubaladu nga yo mensim nga yo bor uang kum tanga mare kum keskei ban nga sngo kum sim halor kilum ong ban nga haleluya bandai mangi kam tamanga bandai mangi da jagum ta Pastor Daddy, manjasing mga siyay. Ublay. Musuto. Jing wood, kikomplain, kamanong laban patay. Balay nga laban syat, balay nga laban kemen, balay ba nga laban mare kaskay. Kedah kalau mau, Habakuk ong, mau beli jonga di kebor jonga, kajing shania jonga kam day, hakalengka jonga, kajing shania jonga kam day, hakasem siar sem masih sem belang jonga, kajing shania jonga kalong hau day, nama terang ngasngo kumusim, sngo kum kasim, mdairu hapok hendo. Hari kibat sensyar halor ki lomba kibam don bala ban jo ban kot manu menuru yapi ku ki khon joblei ku ka balang ka joblei compare ke ka jaya pi compare ka ba kumnu ka jelen ti je pi ka long menta no matter what your situation is compare Kaya iba few isaw dong jong pi. Awa pi pek. Saw dong jong pi. Compare. Shania how blay. Shania how blay. Shania how blay. Have faith in God. Have faith in God. Have faith in God. Trust God. Trust God. Trust God. Ngay how blay. Shania how blay. Shania how blay. Wanu mailat da lele duem. Baka anuka aka jingja ka jim kan shimno ya ka jing kemen ka joblei na ka jim jompi. Da lele duem. Hallelujah. Kublei shimun kong shai.
Never ever allow anything to take away the joy of salvation, the joy of being forgiven. Manum sya kanu ke bahkan tu no ya ka jing kemen juga jing penim ya ka jing kemen belah pilai oma bi ki pop jong pi wat sya da lele ru em ku ki khun jo blay ka destiny ka jong pi ba ka jonga ka destiny juga balang ka destiny ka ta ka bakut ka jing bu bai ka jo blay ka plan ka jo blay ka purpose ka jo blay ha ka jim jong pi ha ka jim jonga kam shong ha ka jing ko jing kya jongi Ông bạn nga hallelujah. Ka plan ba ka purpose ka job lay. Ka destiny ka job lay. Na kam ta jonga nam ta jong pi kam shong ha ka jing ko jing khia jonga. Kam shong ha ka spa ka phau ka jonga. Kam shong ha ka yin jonga. Kam shong ha ki khun jonga. Kam shong ha mei pa jonga. Ka plan ka purpose ka destiny ka jonga. Ka shong ha ublay. Batang ublay hi balaban le kita barakhoy. No demon, no devil, no hell can distort, can spoil the plan, the purpose, the destiny, your destiny God has for you. Ong bat nga hallelujah. Compare ke baja. Kalawe ka jong pi, kabakut ka jong pi, ka shong baro ha ublay. Hallelujah. Uhabako guang. Habang alay nga pek ndani ay. Hay nga kemen ho trai. Mga tip baka destiny ka jong ha don ho ublay. Ngayo bor, ngayo mensim. Habang nga perkach pang ublay. Kajingkot ka jo ublay. Udon ublay pan nga. Manang tawong nga mare. Ngaren seed. Kemarin siat kaskei. Kuki kun joblay. Pitip na em. Bakas kajing stet. Bat kabor. Jong kikijat. Jong kaskei ban mare. Mday hakitu ki front leg. Mday hakitu ki kijat ki banakmat. Hanray barabor kajing klan jo kaskei ban mare kadai kajing kenjat jong gitu ki kejat ki banadin ki ong kita ki hind leg gitu ki kenjat ban namar ba ki kenjat compare lada kini ki kejat nak khamat kira atlod hanray kini ki kejat pat nadin ki kenjat mban se hamare Kuki kun job lay. Dan kipor ha jim jongi. Ha ba ngis ngut lot. Ngis ko kamba mdan bor shu. Re fis ngap ha. Don ka bor bat don ka jingkren job lay na dien jong pi. Ka wong kuki kun jonga. Kun jonga. Ngadon na dien jong pi. Ngadon na dien jong pi. Ngadon na dien jong pi. Ba namar ba ublay udon na din jungi ukrsyan yangi ukanyat yangi ngiyok bor ba niya ibang syakmat ram day kumta pinumi isu inga hani hajong stage ba na mga tadaw kaktiyan jo ublay kaong narapiyan bakala sharum syaneng shikadyang shikamon papitlod pinyo sngo yakaktiyan ba jem jo ublay na din jong pi Haka kitab ka jong Isaya. Kitab Isaya lai po at po way ngap ngan puli ko angkom ni. Isaya at lai po kor at po way. But kiskor jomi kin yo sngo ka ktin hadien jomi kada ong. Kani kalong kalenti tu yat pi haka. Hawa pi pai kamon bar pi pai sha kadiang. Pinyo sngo na dien jong pi. Ko ki kun ke job lay. Larang ilong sensitive yo try. Habang iyay hakilenti jo ngi bun sin ngi sngo talot. Hanay utray unum inho yung ihangta. Pinyo sngo barabod kasur ka boong. Nga kersyan pi. Nga don rekat bat pi. Iyay syakamat. Iyay hakilenti ka baday. Kuki kun jo blay habang iperkat siya pang u Apostle Paul.
Habang iperkat pang Apostle Paul. Ngisngaw. Dan syu kan Apostle Paul. Ngisngaw kamo Apostle Paul dan problem syu. Dan problem syu. Re, mdai bo dan problem syu. Kadi ka attitude. Kum no deal baik tak problem. Kadi ka utrai uyarap yu. Don ka por ka bawa Apostle Paul. Da puli ka tien jo blai pinyo kitab hakashiti ki Korin. No ba ka baar. Apostle Paul udon ka problem. Kadon ka jinga tainia hapdeng ki theologian. Kaya kita ka problem jo Paul. Tama udon ka problem. Udai apostle. Udwai ki bapang. Uyalap ka gospel. Toak si ti ki babunch ki balang. Penyang ki balang ki spatuli. Hani udon ya ka jong ka problem. Ban at marbo don ka problem haka jinglong ka jo ubriu kum ka do haka do don ki por ki wa Apostle Paul ula thaj ula so ko mat give up no. There were times where he felt to give up. He was tired and weary. So telot so thaj so lawaj. Nama kata ka problem. Bakai ke baca kalong. Udwai show blay. Ba udwai show blay wang try. Weng no asi ini ka jing nanga. Weng no try ini ka jing weng no nanga. Shim no asi try ini ka jing nanga. Andre ke ba try Ukraine yu usngap. Ngan puli de ke English. Bangan sepuluh dah Khasi. Mungkin ke English ka Khasi transition kam dabiang. Na trau ndasngo shy ki. Hawo Paul udwai ba blai un shimno ya kata ka jing sngap. Ka shithi ka ba ki Korin. Kalau ba khat khot ba pra ba khandai sngap ngan puli. Da ke English ka ongkom ni. At first I did not think it was a gift. Sngap. At first, I did not think it was a gift. And I begged God to remove it 3 times. I did that. And then Jesus, he told me, my grace is enough. It is all you need. My strength comes into its own in your weakness. Let us see the attitude and the reaction of Paul. Paul once I heard that, I was glad to let it happen. I quit focusing on the handicap and began appreciating the gift. Ong ba nga hallelujah. Singap man ong de Khasi. Da Khasi ka ong kum ni. Hagabam menengkong nga klem perkat ya kata bakalong ka jing ais ngobha. Balai sin ya lakarpat na ublay ban shimno ya ka. Dekat bakandai. Henry kumtahi utrai ulaong hanga. Kajing ai jonga kalabyang yami. Badai katahi ba medon kam. Kabor jonga kawan hami hagapor kajing singaw telot jong mi. Niyo ike ibo Paul le hang ni Mario singaw ita kaktin. Wong kumno wong marsin yo singaw ikata ngala kemen. Ban ngala sya bakan ja. Ngala sangeno ban pej ban perkat kita ki ki ba pentut yanga ki ba pentlot yanga. Bangalas dang ban ai kajing ro ikata kajing ai singaw ba. Kadai ka bor jo Chris Kawatre hanga hakajing telot jonga ong batnya haleluya. Kuki hun joble. Kam da per tan. Kumno pis dang ya ka jek lenti jong pi baduble. Bat ki ai ki ba ja hapdeng. Let's see Laban
Laban jutut kumangi kren mesi ublay. Ubahog uhab ukelon nyosin hanre uyang biang. U David, u Moses, u Abraham, Paul, ikelon. Compare kum nung isdang. But compare kum nung iyad. Reka ba kam don kam kalong kum nung ipenkut haka jihad lenti jungi baru blay. Kata deka ba don kam e. Ong ban nga hallelujah. Langi puli na kakting ka jo blay na kitab ka jo Habakuk. Hipuli na kakting jo blay ka kitab ka jo Habakuk pinjui hakalenong ka ba ng kong kalain ka ba ng kong. Kakentien ka ba ng kong jo kalain ka ba ng kong. Ong kumno ka jingkit. English ong the burden. Kamut ka jingkit ka jingkia. Burden, load, problem. Mariasdang ya ka jingtu lepa. Ula ong ka jingkit. Kata ka burden. Kata ka problem. Ka jingkit bakya. Let's say ka jingyam. Let's say ka jingki umat. Hari ka bakut. Haka bakut. Jongka ministry, bahaka bakut, jongka kitab ka jong Habakuk, kaya bau ong sngap ong kumni. Dara pipuli biang na kitab Habakuk, kanong balay, kadakot, kat nyo hadukat kendai, sngap, ngene puli biang. Nabala onam po senti uding nemburlem ni onam syamso ay ding ol wine. Kijing minot uding olip kan du no but kijling kakin ompen mi jing bam. Ya kilang brot an pendu no na kijing care. But kin om don masih kisem pen ban wongan shat kemen hau trai. Ngan le kemen hau blay kiji pen im jonga. Dekat ka kenai u Jehovah u trai ken ulong ka bor jonga. Tiu la pen long yanga ya ki kijat jonga kum kijong skei barun penyat yang halo ke jeka jerong jonga haga bakut jongka kitab ka juhu ong an puli biang ya ka dekhot ka ba tangan puli biang ka dekhot kat pra bat kat kendai daka message bible nga secret nga puli pat da khasi ya ke ege bangala translate mga naka bible paring sngap. Walam dan isu nganum dom yo blay. Nganum le poi yo blay. Nganum om le jeseng shu ngam rawai shu. Nganum dan worship team shu nganum tem shu. Nganum le isu no ngan pet no em. Singap ke ebo ba u Habakuk ong. Wat hap deng jo kita ki jingja ki ba jakata. Hagat khot ki ba khat pra ngan puli ka message bible ong kumni ong. I am singing joyfully. Praise to God. I am turning cartwheels of joy to my salvation, to my Savior God. Why? Kekadaw. Counting on God's rule to prevail. I take heart and gain strength. I run like a deer. I feel I am a king on the mountain. Singap an pulira khasi. Kabangla penkala. What lada ompu senti uding dembur. Limni on syemso hakiding wine. Walada kiso apul labam kenyang lut. Bat kilingka kin ompen mi jingbam. Ya kilang brod on pendu no na kijingker. Bat kin don masih hakisem. Penban ngan ruai kejing ruai jo kajing kemen show trai. Ngan syat da kajing kemen ka ba kraw show blay unong pen im jonga. Kay gadaw melaban syat ban kemen ko Habakuk khat kendai. Habanga perkat ya kajing sensyar ka ba job jong blay. Ngayo man sim ngayo bor. Kum tanga mare kum kaskay ban ngasngaw kumusim hajrong kilumba. In puli biang dekhot ka bakhat pra singap hangan puli dekhot bakhat pra hapadeng ba bun ke ba u Habakuk ku ong
Kod bakat pradak English Bible ka okom ni. I am singing joyful praise to God. I am turning cartwheels of joy to my Savior God. Kamut you cartwheel. Pek kani. Kajimut yung cartwheel pek hang ni. Pek. Mano bale kum te uhabakuk nung kong e. Katay kajik shat yung uhabakuk. Cartwheels. Aisyu. Baru ay bakan rong hak dot nut. Ngatrang te bangan le kum te. Tambah mirip lah pek dom lupa yang ah. Uhabakuk. Pilih mi kita pek. Ketika wheel PM mana berjulek kum te. Kino ile sport. Tep gol kile kum ni. Kile gimnastik apa Olimpik kum ni. Ban risa, balek kemen. Balai bala job, bayo tep gol. Lani kile cricket bayo wicket ki shot kemen. Kile kum te kum tip shoe eke ru le be kum te shot be. Ketika cut wheel. Layoi. Langsung tu. Abiang. Habau habakuk. Umine ying. Ulay Shillong ka. Ban issue. Tip kay bayam tip. Uwan cepo sem masih. Dan issue. Ulay siya semblang dan issue. Lay siya sem siar dan issue. Uwan cepo giding so ban kej so ban bam la shat la dan issue. Mdani nang tanal kha umare ule kum tu ai sa sisian. Umare ule kum tu artat. Udah mare ule atat kum tai katai riga kat wheel. Kajing kemen kabom la shuban batai. Unspeakable joy. Ong bat nga hallelujah. Kani ken kata kajing syad. Kajing Habakuk. God wheels. Kabom la ban batai. Ya kata kajing ngau ngu kajing Habakuk yo blay. Bau syane au blay. Ublay wong ublay de kabor chonga. Banatra usyat song tu song tau shu. Lale klumar. Hakata kajing syad God wheels. Hadu menta kideng beriau kideng ele kumto. Kione na Habakuk. Menta tikile kumto balay baki kemen ken. Boleh football boyo tap goal. Le kumto. Ba ele cricket yo wicket. Le kumto. Reu Habakuk habo mdani esyu. Reu don tang way ba utaw de ublay. Wanga kemen ba ublay de kabor jonga. Ong bat nga hallelujah. Kuki khon jo ublay. Nga kwa ti mangi barokoj mangindap da kajing kemen. Ngindap da kajing kemen. Habang idon yo ublay. Ngin long kibadap da kajing kemen. Haba baro ke long against him. Baro ke long against him. Baro ke long persayu. No more hope. No more sign of good things. Hare usyad. Badaka tukurkam usyad hakamat joblay. Wong, I feel I am a king. Hallelujah. Mami sya say yang asyad tu. Habo mare na luom. Wong, I feel I am a king. Ong Dann daw sa ikibangit bakin. Dann daw sa ikibangit. Dann daw sa ikibangit. The joy of the Lord is my strength. Kajing kemen jo Trai. Kadai ka bor jonga. Utrai udai ka bor jonga.
Kabalai. Ayan, sige bakam. Shadrong ko kikon ke joble. Kabalai. Wahabakuk. Nong tulpa joble. Umlong uta ubrio. Uban should sing out strong lane to boast on the glory of the past. Umde uta nong tulpa uban sing out strong hakaburam kabla late no. Habakuk umlang ubrio uban singaw hun hakita ki eke jing job bakita ki achievement kibla late no ure ubrio jong kamenta. He was a man for the now. Buang menta kibla late la late nai menta ken bana makta daw Habakuk unong tulpa job lay ula puli, ula yo singau, ula tip, laya tu jau. Yaki kamba ki bau blay, ula le hapori Egypt, ling bau Moses. Habakuk, uyo singau, upuli, laya tu hau, syapang kumno bau blay, upen rengat. Yaka dunia basau na pedeng jongka bat nangta bagi kunisel kiya Shillong halor ka kendau ko berkhiang bau latip uyo singau le thu hau kumno bau blay da kataka ju kaum uan lam halor jong ku paru bak sipai jo bat ban nguit lut yaki bar khoi ban yap jelob hapo kaum Habakuk uyo singau kumno bau blay upan mi ka no mau siang hakari klau Habakuk ulaya singau yaki kamba ka jo blay bau le kumno tangda ka bat put ya ka turoi ba perta jam ke kinro bas kem juga Jericho kitua baru Habakuk ulaya singau ula puli le thu hau syapang kumno bau blay upan rengat baru upan sange ya kajing tu juga wa Jordan membagi kun Israel kiyad Shillong syakatai kari juga jingkular Habakuk ula singau ula puli le thu hau yikita ki baro Habakuk uyo singau yaki kamba ke jong Elijah ke jong Elisha ya ka jing krau ka jong blay ya ka bor ka jong blay re menta hawo pej ya ka ri le jong la sharpen jot hawo pej khon samla kila sharing merau balong ki merau haki wei pat kiri keleng saudong habo pet uyo ye ka jing bom sin shar hok ye ka injustice oppression idolatry uyo kita ki barok hot bar habakuk ko perkhat ye kita ki kamba ke jo blay bulale menshwa ya ka jing krau ka jo blay ba ulong menshwa bar habo uyo menta kum ni pat ka donut. He was broken. Bangange iskem da kajing kaya juga donut kajing pai donut. Malaysia baki ummad. Duai kajing duai show trai. Duai show trai. Habakuk lai ar. Singap ke ibu Habakuk duai show blay uang komni. Atrai ngalai osngeu ya kajing benar syapang jong me. Chao umat atrai ngayo siawi ka jing manasya phang jong me ting ala syap ting atrai tu pen emila ka kam hapdeng kini gisnem tu pen bena yaka haga jing bitar tu kan mau yaka jing isnei sya yang angan bu kum ni haga jing duai ka jong Habakuk atrai ngam hun tamangan syupuli
Atrai ngam hun taman sia tu kana. Atrai ngam hun tamangan syutip bat bangan sios ngau. Ya ti kamba ki jome ki bamla le man syua leng ba ki ta ki nang thulu pa ki le no. Han rei trai ngakwa ya ki Mynta. Ngakwa man yo I Mynta hang ni. Habang apet saudong jonga ngayo I kari jonga kalong kumno. Habang apet ki kun samla ngayo I ki long kumno. Ngam kwa tamangan syupuli, ngam kwa tamangan syus ngau, ngam kwa tamangan syutip, ngakwa bagan yo I Mynta ki kamba jeme sesisin pat atrai. Le biang sesisin, le sesisin trai, bat le lembah jong haru. Ko kabalang, ko ki khôn samla, ilayo snow, ki ki kambo ble ule, ni puling iyo snow, ko mo bligger ham, ki million ki bligger pasyo try lang baga jalap jo, ni snow, ki tu ba puli piyo snow, tapi mi snow ngapen snow mentahang ni. Ubriu jo ublei berkatang John G. Lake. Ublei ule ki kamba lama jong u. Hadu baka taka locality ke bau syong mau ka dekau. Hadu baka World Health Organization ka declare but it is the most healthier locality in America. Dan bau syong mau. Ki kamba bau ublei ule. Ulej po Afrika pedeng ke kelambat ke kolera. Ke kamera ki fokus haki ketiju uang pej. Ushim ikum biak jut ki brio ki bala yak kolera. Ki brio ki yo ikum no beki kenyang jimpang ki yap haki ketiju. That is our God. That is our God. Ngiyo singaw ko ki khon jo blay ke bo blay ule lama moreserlo. Hari Khasi jonging yo snow don yo pulir pimpat pulir puli le tiet na po sinat bookstall pinyo spang dom doi kumno ki kamba bo ble ule lamba jong u ko ki khon jo ble nginum hon te nginum hon ai ba kan ni kan long ka jing duai ka jongi ko ka balang ko ki khon samla kham tam Lord, I'm not satisfied only to hear. I'm not satisfied only to know, to read. You are still the same God. Melong Jobley. Do it again, Lord. Do it again. Do it again. Ngiwi ki khon samla. Masyate. Haki ay ki sniw jo ka pertay. Do it again. Hang ni singi ba mentale biang sa sien try. Ndai lambau tai lambau tu. Le lamba jong ha try. Le lamba jong ha. Kuki khon samla jong ka balang. Kuki khon samla jong ka balang. Larangim don ka jing trang. Yaki eke jo blay ha ka jim jongi. Ni ai sa kumju na du ba priang yu trai hadu bana khlat no larangin don ke jing trang yu trai larangin trang yu trai bon pnon kam yangi nam ta ka boram ga jong u in Shillong be kumju aka perthengin biang ni o ki kam ki jam ni train ki ta ni don ki khon ki kti henry ha ka be de bo blay dani eru em hato phiso hon ko ki khon jo blay kabanang don hang nega bentang akan mau itu ke jiruai ke bang si ruai nega pos ke por bari elder splinter ngi jiruai itu ke jiruai bat pigit khot balang bi jiruai itu ke jiruai ke bakta do no jonga. We need Jesus now more than ever. He heals the blind man. He walks on the water. And he raised up Jairus' daughter. He fed the hungry, cleansed the lepers.
But we need Jesus now more than ever. Jesus now more than ever. We are sailing in through stormy weather. All his children must come together. For we need Jesus now more than ever. In the book of Revelation, read about great tribulation. We are heading into that direction. And we need Jesus now more than ever. Idon kam palat yo Jisu Mynta ban iga bam menshua. Ko ki khon jo blei nga pla phi. Hadin jong kas golden jubilee hagajet lenti jong aba utrai badap san posnem. Hadin kajing celebrate bangawan jing duai hang ni. Kajing duai ka banga duai hang ni nga syong nga duai nga tem utrai. Kajing duai ka mi na kadon chong ka long kan ni. Lord, yesterday is gone. Yesterday is gone. Today I'm in need of you. Kamanin kalalay Trai. Kasan post nam kalalay. I don't come to my amen. I don't come to my amen. Don't keep on in apostle. Wow, what a glory. What an achievement. What a journey. 50 years serving the Lord. Hang tu ya lap sedu tu gi balang tu gi babun ki gi tu kana bang pedang yu trai lang bang silap apostle nga pedang yu trai. No. Leave that alone. You know. Lord, yesterday is gone. Today I'm in need. Kabasaw, Habakkuk, 4 point. Habakkuk udon ya kata, kajing terang, kabajiliu yo blay. Very, very deep desire. Very, very deep hunger for God. Baka buram ka jo blay kan wan biang sa sisiyan. Hari Israel. Namakataka na uduay. Abo upay. Uduay tu kijingway lo play mentan. Banang ta sa kaway dem. Singap, kuy kiun sa mga kabalang. Singap, Habakkuk, makataka jing ihit ka pa jaliw ba udan niyo ublay. Bakataka jing terang ba niyo ibiyang ay ka buram ka jo ublay ka wan. Ule yaki eki. Ule yaki eki ba teng laban long ka jing ibit yakamat kibriyo. O ka jing ibit. Foolishness. Perkat ya ka ege ba kibriyo kin kren chipang jong u. Perkat ya ka prestige ka jong u. Perkat ya ka ege ba kibriyo kin perkat na kamta jong u. Ule bet. Yaki ege ba ukwa banle na kamta kaburam ka jong ublay. Isgaw tu ya kata. Kajing jiliw. Jong kajing terang. Kajong Habakkuk ya ka buram ka jo oblay kan wan biang. Habang ipuli ya ka kitab Habakkuk lanang balay kod baar. Habang pulis ngap ong kumne wong. Atray ngalayo sngaw ya kajing bana siya pang jong me. Tingala siya ting. Klemong amen. Klemong amen. Kublay sibon trai la biang. Mede oblay jong abakrao. Reu continue baru orang atrai tu pen emila ka kam hapdeng ini gisnem. Hapdeng ini gisnem tu pen benar ya ka hagacing bitar tu kan mau ya gacing isne. Singap ngan puli biang sepi. Nak English Bible. Singap ngan puli sepi nak English Bible. Bangan interpret, bangan translate, bangan ada translate ru syaka khasi. Ngasap puli lang haju ka po singap. Singap ka baka Bible pareng ka ong.
ya ka jing le ka jong Habakuk ha ta ka por habau puli ki kambo bleu le habau tip yo sngo ki kamba khrabo le skap ke bo Habakuk wong kum ni skap wong God, I have heard what our ancestors say about you, and I'm stopped in my track, down on my knees. Do among us what you did among them. Work among us as you worked among them. As you bring judgment, as you surely must, remember mercy. Sing up, ngan pulida khasi. Ablay ngaleos ngawi ka ka ba ki kpatamen. Kibla let no gile thu chapang jome. Kalapan long yang abangan sange hakasurok bangayat. Ngala dem ko siu. Hasurok. Hasurok. Nganum kwa ifi ban dem ko siu hasurok. Dem ko siu hayi. Dem ko siu hang ni. Habakuk hapeng ka jinga len tibo uyad. Uyad singo don be thu ka jing kraw ka jo blay yiki kamba bo blay ule ka po jo Moses u Aaron aga komno ba kituki eke ki bangai thu phimane ki e bolo singo lut baro kabo nang ya uyad singo ki kamba jo blay ka donut ka pat but wonga sange hakalan tiya jo nga dem ko siu. Mangis kemudem ko siu duai. Bawang le hapdeng jongi ka ega ba mala le hapdeng jongki. Trai hapdeng jongi. Kuma mala trai hapdeng jongki. Haga jing bis shar jongmi. Kanwan da shisha kanwan. Rekan mau yaga jing isnei. Uka balang. Bagi kon samla kamtam. Balang bak kon samla kamtam. Idan em kajing trang yo trai. Idan em kajing trang the burden and the passion, the hunger for the glory of God, like Habakkuk. And oh Lord, do it again. And if you do not find any person through whom you can use, here I stand. Use me. Bang ngay là đeng chung ý ông lệ cũng ta trai. Bang ý đơn say kata kajing trang. Revival kalawan pa. Revival kalawan. Happy pay ka society. Pay ka yung kasem. Pay ka city. Pay ka state. Pay ka ri. Hatu kam kata mo kadon ho chung ý. Induai kabakhat du man pun kut no kabakhat du John Wesley uri wena pedeng kinung elam joka ta bi ong ka revival movement hakis nem khat news pa 17th century beki hajar but pau hajar kibriu kilamat yo trai ling ba ka ministry ba ka jingalap ka jong John Wesley reta hadien ka to ne por uyap no ha ka artrik jong banai ma khat news pa kan dai phowe slem hadien ka ta don we samla America IT le show trai jisu ha ka we ka jingalap YT show try. Bandaula IT le show try. Utau beri hadian ka jingyap jong John Wesley. Post nem hadian spas nem. YT le show try tok na sama Amerika. U John Wesley don ha po Wales ha England. YT le show try. Play Bible school. Bau kwa ban syakri yo blay. Banyalap ikut gospel.
Ulit hapo Bible school. Habo dan hapo Bible school. Hakawi ka por kinong hikai ki alam ya kinong ya kita ki kena school Bible school students. Siapa England banlek dia kata study tour. Pada bekilek dia kata study tour. Kita lek jaka ke baper. Bahadin kata ki wan sekawi ka jaka ka deka ying ka jong u John Wesley. Ki student kila yawan. Kila pej ki kot ki sla ki bau puli pej ya ka kamera ka bau don. Nang tak yo i ya ka wei ka carpet. Kabla rem hak la tak ki spas nem. Ka carpet harut jing thia jong John Wesley. Bai kabla pei artli la pei. Kadau ka long namar ki kho siu ki jong John Wesley bau dem. Kho siu ban duai nam takari England. Bakari Bible kan wan. Hadu baka pei ka taka carpet. Hading kata kila i kita kila late no. Uway na pedeng jo kita ki student. U syong sa hata. Na kila late barok hoj udon. Uno hikai ki ulap check barok ki kena school kila wan ja away. Wat biang mobile phone jo kata. Somhasi. Lada day ka jong ki blak hamrang ba ki kuloi ban pelip irap pelip lem. It's very disturbing. Tengin burom ya ka jing don ka jo blay. Ba haba ki kena school ka wan pai chika jaka ka ba klay kut ban kan du ba ki hab lay chui pat ja away. Nang ta baro ki wan biang chaka ka jaka sha ying jo John Wesley. Ki yo iu tai kena samla. Udem. Ubu ki kho siu jo u. Hakita ki ju kita ubu ki kho siu jo u hakita ki ju ki jaka ki blakat kata ka karpet. Bala penlong dak jing dem kho siu John Wesley. Spas nem menchua. O duai. Bakegi bakino hikai bagi kena school ki asngo ka jing duai ju ka long. Lord, do it again. Lord, do it again. Utau de Billy Graham. Adin no hikai ki khot no yu. Lek no. Madon kam mali shwe di. Baru blay u honor ka jing duai ju Billy Graham. Open don kam you blik ham kam crowd you show. Wal yo John Wesley ru. Ko ki khon jo blay. Ki khon samla kham tam. Ko mo ong manila rangim don ka jing trang yo trai. Rangim don ka jing trang yo trai. Ni shu sa kum chu. Rangi don je ka jing trang yo trai. Nga trang bengin don ya ka jing trang kum habakuk. Ong trai ngam hun. Shim ya na. Kanungun apneng jigi hane ka sngi. Kanungun apneng jigi hane ka sngi Mynta. Ki bakaloi ban ong trai. Ngam kwa tam ngan syu sngew. Ngam kwa tam ngan syutip. Ngam kwa tang ban chupuli. Aku abani ibiang sa sisi ni ka borom jo me bakawan. Ban ngam hun atrai. Ban long tang kum ni. Mare shani sholta. Mare sholta. Trai shimena. Shimena trai. Slow. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. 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 God bingidang don hakajing don ka Job lay. Singap yang ah. God bingidang don hakajing don ka Job lay. Ngakan mau ya kau jigrawai ka bang syek rawai paman shua. Hadu mentaru dang rawai. Baik kata ka jirawai la thok da ka wi ka brio ba kerteng ka Fanny Crosby. Fanny Crosby. Ka bade ka brio ka ba matla. Hakituki khat praspa snem man shua. Ka thok ni ka jirawai. Habakiyo I kayo snow. Mde bakiyo I habakiyo snow. Bau bleu khot iki way. Bulai penon kam iki way. Hapadeng ka jimat la jongka. Utha ka thau yak ni ka jirawai. Ba kata ka jirawai ka ba ongkom ni. Pass me not, O gentle Savior. Hear my humble cry. As others thou art calling. Do not pass me by. Laban ong tin khasi ka omni wat kentat ku Jisu jem nut. Sngew ka yam jonga. Haba medang khot yiki way. Wat kentat yanga. Jisu jem nut. Narai me yiki way me penon kam. Wat kentat yanga. Wat kentat yanga. Kun samla shenrang mat kentay. Kiba buon ki breki up ye pi. Kiba buon ki breki up ye pi. Hatibi hospital ki breki up ye pi baki kwa ba pin duai baki bat haba pi duai ki yok ya. Hapo civil hospital. Hakiba buon ki jaka. Ko ki kuon jo oblay. Don ya gajing terang manong Trai. I'm not satisfied. I am not satisfied, Lord, just to hear. I'm not satisfied just to know, just to read. And they trying a trunk penon kamyanga. Penon kamyanga. Penon kamyanga try. Hani kisngi giba khadu menta penon kamyanga try. Nganom duai nam ta jong pi. Nganom duai kadai ka ji kendu jong pi bat ublei. Kadai ka jing the ka do nu jong pi khmat jo ublei. Kanom dei ban ong bangan bukti manga em. Re kadai ka jing ka kata ka jing IT hi ka jong pi khmat jo ublei. Bana penyar. Bleu khot ye pi. Wat shong shadin wat ri. Mi chakmat Don dorlan chang shrafidon Kishan nang no blay usay yepi Kikun jo blay dan hang ni ka jaka Kikun job leader naga jaka. Oh rabashala bashana. Dikan dikanesis ki elders kumjo. Baro amangi. Kadai ai bakan long gajing duai jungi Trai ngam hun. Trai ngam hun. Trai ngala puli la biang katu. Ngalai osngeu la biang. Ngalatip la biang. Handai Trai mentapat. Shim gain Trai nga.
Shim kan try yang ah. Shim yang ah. Try. Penankam yang ah. Penankam pat yang ah try. Banyo I ka burom je message sin. Ka burom je message sin. Ka burom je message sin me de ujuble ya try. Me de ujuble. Mem la uble wa per. Ujuble jo Moses me de ujuble jonga. Ujuble jo Elijah me de ujuble jonga. Ngai ti shame try. Ngai ti shame try ngatrang penankam yang ah. Oh Jesus. Jesus, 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 Jesus. Yesterday is gone. Today I'm in need. Holy Spirit power, fall on us again. Use us, Lord. Use us, Lord. Penankam yang atrai. Penankam yang itrai. Banginum hon atrai komu Habakuk. Nginum hon atrai. Ngin leki ki bagi briu ki mat ong kat bagi ong. Ki mat ong ki mat perkat kat bagi perkat kamper. Nitrai ngitrang yeme. Ngitrang yeme trai. Ngatrang yeme. Ngatrang yeme, ngitrang yeme try, ngitrang yeme. Long kam kai lut baro, ladangam long ye. Nak tengah dau try yang IT hame. Try yang dua nam tak kini baro ki kun jeme ki bawan cekmat hang negapor. Kun kan tei bagi kun shenrang. Mio I ka do nu joki. Meo I ka jing trang joki. Meo I ku try ka jing. Meo I try ki umat jongki. Meo singawa try ya ka jing duai ba ka jing yam jongki. Ngada duai ku try oblay jonga. Try ba men ya shembat ki. Men penan kami ki ku try oblay. Penan kami ki. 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 Penankam atrai, penankam, ai kajing shlur, kajing persle, uman semakut, uman sem jaga kajing shlur, unwan hapa haki, beratrai ablay bikin la, ika ban ang setur ban crunch pang jong me, bikin la ban kenel kekti ban duai bapang besitam, bagi kamba akin jaku trai ablay, trai penankam yaki kenrad, penankam yaki trai, penankam yaki baro trai. Penankam try mem kuat igi bangin long kumju. Mem kuat igi bangin susah kumju try. Try me kuat igi bangin san hame. Bangin lei eiko try. Nam taka buram gajome. Try be malau blay bakloi ban le kita ki eke. Tang ladang ngi IT le shame. Ya IT hame ko try. Ya IT hame kan ran ya IT hame. Malau try jongi malau blay jongi. Try yarap yangi. Bahkan ni ke sengi Mynta. Yarap yangi try bahkan ni ke sengi Mynta ke arfau sautrik. Arfau sautrik jauh benar November. Hajar arfau sau. Kalau kata ke sengi. Kapan sajing kan mau. Haga jim ke jongi. Try. Bangin lekut. Bangin letek jutang bat me. Bangin nom hun. Henry try. Bangin yang hakmat jome. Pada try nam tak ri, nam tak jai beriu, nam tak samla, nam tak long kemilong kpa. Bagi ibiang saja sin. Ya ka burom jome baga wan haka balang ga jome, haka ri ga jongi ko try ablay. Bagi khmat jiki beriu ko try ablay. Kenyo I ka burom jome saja sin pad. Try penankam ko try ablay. Penankam yaki kenrad. Penankam yaki ko try. Penankam yaki kenrad, penankam yaki ko try, penankam. Nyai ti ki jeme ko try. Nyai ti hame ko try. Nyai ti hame kenrad be nyai ti hame. Melau blay jongi. Melau blay jongi. Melau blay jongi. Melau blay jongi. Melau blay jongi.
Chruch ko try lagi jang Gibril. Chruch lagi jang Gibril ko try. Chruch kan rat bait. Ai bakane kan deka kadeka sakhi yangi. Bangin nom pai din shu. Try ablay nakata ka jing khot ka malakot yangi. Try bangin yang bej. Ban lay ai haduan yu I ka burom cheme kwan piang ko try. Try Jesu. Try nginum hun ko try nginum hun. Nginum hun ko try. Penon kam ko try. Penon kami Banri, penon kami Marshall, penon kami ko try kini kena samlai penon hangni baru chana bagantei, penon kami kinong kami, penon kam ko try, penon kam try ablay, penon kam yaki try, penon kam yaki, nam teka buram gajame ko try, penon kam yaki try nam teka buram gajame, penon kam yaki kenrabi, penon kam try, penon kam. Nyai kabrom kajingu kajiro shame batang shame. Long blakar khui ka kerteng ka jome. Kajingu kalong eme. Try ngi duai nam takitu kiban sapait leng baki YouTube ru ko try ablay. Ngi duai ki try ablay baka neka message kan kta ki ru ko try ablay bah baki page ki haki YouTube je neka message ko try like along hakali like along haying like along hi kamera hangno hono baki ki don try ngi duai baki yo ka ju ka conviction ko try ablay try baki dem kho siu ban duai manong try shiminga panon kam yanga nam taga borom ka jome banau try ngam hun taman sio sio ban puli ban tip bagi berikinya tu sepang jome ngatrang banyu iki kamba jome saya sin pat kerku iki tu baro kibat sapek lembaki YouTube bagi page lembaki YouTube lo ko try lai ngilang baro ngiduai ka jingai ka jome try Jesus Christ ka jingi ka jo blay ka jingi slok ka jo mesem khod ke long bat pi ki khono blay malaka sngi Ashlu bom jukut. Amen. Amen. I have to give a jump show try. Amen. Lay nam tau try. Lay nam tau try. Can you iki kamba try kin one but kin jalo. Amen. Ubleng kerkuya pi.